Jingpule nak citi jang Paulus bakuci Kristan harum kalau nang bakat real berkat balai du bakandai kan real arpu ardu arpunyo hai kublai ya kapreska badu akwila ki paranong tray jungi hau Kris Jisu ki bala ba rendang na kamenta ka jing em jonga ya ki ba tang manga Henry Baro ki balang jeng gentle ru ki singongu ai kublai ru ya ka balang kabadan haying jungki ai kublai yau penetus ba ie junga ubala long ubanengkong ban kalaniam ha Asia na kabentau Kris kublai kamaria kabla tristom ha pedeng jongpi ai kublai yu Andronicus bat ujunias ki parakur jonga bat ki parakoi di jonga kilong gibreu ki bapau kman ha pedeng ki apostol bat ki balalong hau Kris yuwa yanga ai kublai yu Pliatus uba iet jonga hau trai ai kublai yau Urbanus kuparanong trai jungi hau Kris bat yau Stakis ba iet jonga ya ai kublai markaliang da kajing do bakut baro ke balang Kris ki ai kublai pi nga Utersius unong tho jongkane ka city ngai kublai pi hau trai ukayus ubakot basaya nga bat ya ka balang baro kawai ai kublai pi Erastus unong bat jingkan show kanong ba bat upara jungi ukwatus ki ai kublai pi te hauta bala ban pen scam pi kat kum ka gospel jonga bat ka jingelap yo Jisu Kris kat kum ka jing pen pawi ka jing maya balaburi nadu bam jukun Henry ya kabala pen pau menca bat ki jing tho jong kinang ithul pa la pen pau ha ki jai ben riu baro kat kum ka hukum jong ublai bam jukun khnang banwan lam ya ka jing ko ngu jong ka jingej hau ta ublai ubatang ma u bastat kan long ka burom junom lang ba Jisu Kris amen kaktian jong utrai kasam hispa sa pusan ngan kerkui ke kerteng jung me junom ko blai bat kos em jonga ngan kerku ya me man la kasngi ban ngan yero e kerteng jung me junom utrai long bakrau bat ya badai ban yero shikat dai ya ka jing krau jung u omla ban thau ngan kerku ya kerteng jung me junom ko blai bat kos em jonga pateng la pateng kin yero iki kam jung me kin pen benai kam bakrau jung me kin yalap e kaburam bakrau bat ka jing phalang jung me bat kin yeu tang iki kam ba phala jung me ngan kerku ye kerteng jung me junom ko blai bat kos em jonga baro jing thau jung me kin aingo ye me ko trai bat baro kirunge jung me kin kerku ye me kin ye thu shaphang ka buram ka jing sanshar jung me bat kin pen menai ki kam bakrawor jong me ngan kerkui kerteng jong me junom ko blai bat kos em jonga kajing pulena gospel bakut kat ko mulukas kalanong bakhan riu kat ka bakhandai haru bakhat san Jisu laong halaki senran nga ong hapi to penyadai lok yalade da ka pendon kame ka spa bamhok kumta habakan du no kin sapadiang ipi hakayeng bom judu utaw balik hok hakikam barit bariaw le hok ru hakikam bakraw wat utaw bom le hok hakikam barit le hok ru hakikam bakraw telada pilalong ubamla banshania hakaspa bamhok guay ban pen kamti hapi yakaspa bashisha palada pilalong ubamla banshania habayade bat kajong waypan uai uban ai happy ya kabadai kajong pi amdon chakri bala ban chakri ar ngut ki kanrat namaruni si yo wei badun e yo wei pan lani on ya sha yo wei badun iben yo wei pan pimla ban chakri yo blai bad ya kaspa ki parisi ki breu ki bai e kaspa ki le sngawi kani baro bad kilar ki ben yo hanreu la ong haki pidai gitu ki bapen kesan yal de hakmat ki breu hanrei ublei ito ki dono jongpi namare kata kabala nyoko ra pedeng ki breu kalong kajing injili hakmat ublei ke gospel jong utrai